Shisin iwe rangba ikali yang aku ne. Yung balai ba haba pelat ye ki video ki bayadai syapang ubelai. Lane ki video ki bayadai syapang ki jing hikai ki bayadai berka jing jong ubering. Ki duna bha ki nong pen. Bat bun ki bempet yaka. Kat bangayo i pat ha ki we ki video ki bala pelat de ki we pat ki para jai benrio hang ne hari kasi. Kam tam akido ki video ki bapen berngya yu ubering. Ngayon baki nong pet ane kita ki viewers ki bon pha haduk baki poi kumbah riu nyolak views na ka wei ke video kata kalau nggak jingkeli ke jong ita erang ba yang te parlon ban jubah keluar ke nege jingkeli kalau nggak ba haduk kata-kata hendrai ngadon ban ong tang kato kat ni kadang ke ba penlong ya ke jing tunai ki nong pet ya ki video ki bedai syapang jong belai lane ki video ki badai syapang ki jing hikai ki bala ban ai ki jing hikai ba ki jing sneng ye ki jing kadai namar kani kadau namar ha ka jing riu jongi mentang yo i shai ki babon ngim snow tenan ya ka jing shisha bar ka hang na kata kadau ka video ka bayadai syapang ubelai lane ki badani ki jing hikai ba ki jing sneng ki ba shisha na ka ka jing kaduna bha ka viewers lane ki nong pai Hooi ni yo belai omdai bangi isi yo belai tang ba kata ka jing jonga yo belai ka dunathan na kata ka dau ka penlong ban sngap syapang belai ngam da don ka jing sultanan ban ngamla ban keno yano kata ka de ka jing juba ka jonga ye ita iwe rangba namar ngam kwa ban keno yano halor ka ne ka jing kli henry ka basai tam ka juba ka long kli shuan nalade shimen Hato ngadon ni ke jing nadu kadon nadu kamen sim ya ubelai ladanga ngadon kabamut kata ka de ka jing jubam nalade bat baro ka ki bapai igene ka video ro phin sa jubam nalade hato nga ni ya ubelai de kadon baro nganama ban kano phi balai ba phim pet kumta balai ba phile kumta lese phim pet igene ka video ka jonga namar ba phi kumta nganam kren phangata Henry tangkawai kalong kali nalade hatunga ne yo belai dakadonot baro kubeleshibon